Kohimen kopara bayin hautrai Jesu Christ. Ngilayus ngau naka kitab Deuteronomy utrai uble ukren hangi lemba Moses ban penitu yaka jinglong jong uble haka jingim jongi uble ulong uba isne uble ulong ubam jupe shilia yano uble julong uba mudlong uble ulong uba id but uble ju ino yangi marwe uble ju BAMSAP lesengi don bon ki ble saudong jongi ki ba BAMSAP uble ukoloi ben pediang yaki konswet uble ukoloi ban isne yaki nongwe uble ukoloi ban sumar yaki rikente ju ino yano namar ka jinglong jongu kalong banid ya baro ju leshilia but ngimla ban shupen hun ya uble da kaba ai kano ka jinglong jong kane ka parte henre ngilaban SIEW ya ka KHAJNA uble ukmelendi ba ngi baro ngi SIEW ya ka KHAJNA jisu ula penshai shapang ka KHAJNA but KHAJNA uble hani ngi baro ngilong kibanang ban SIEW ya ka KHAJNA Shaka sarkar. Lese hake rukam jong ka tax. Ha kamda me hake ne ka por ni baro ni sautu ya ka GST. Ban SIEW ya ka KHAJNA haka sarkar. Habang itid eye ni dang SIEW ya ka KHAJNA ya ka sarkar. Habang ile kano ka kam ni dang SIEW ya ka KHAJNA ya ka sarkar. Henry hangne ujesu wang ngidon kam ban SIEW ya ka KHAJNA ya uble hakano ka dur ngila ban SIEW ya ka KHAJNA ha uble hakano ka dur ngila ban penbiang ya ka ne ka KHAJNA da ka jingim jongi ya ka KHAJNA ka bau jisu ulakren badula kadaw omde kumba ka parte ka le omde kumba ka parte ka SIEW henry kane kalonga jing SIEW kabaya per ni haban SIEW ya ka KHAJNA ha ubale da ka jingim la jong ni haban SIEW ya ka KHAJNA da ka jimba men siem jongi ni haban SIEW ya ka KHAJNA ha ubale lemba ka jing kongu jongi ka KHAJNA ka baujisu ukmilang lendi nangi iwe pa iwe kalong ya ka jing kuit men siem jongi ya ka jingir shirhem ya uble ya ka jingkwa ban light lui na ka pop habang itreshitam ban light lui na ka pop ngidang SIEW ya ka KHAJNA ha uble da ka jingkuit men siem da ka hokasot but kane ka long ka KHAJNA ka ba kong santam ka ba ujisu ukmi lendi nangi namar ni SIEW ya KHAJNA ya kane ka KHAJNA banlong ki dakot jongga hima uble but ngiyosngo uble ju peshiliang ladang ikolo even SIEW no yakane ka KHAJNA jongga jingim baku jongi uji suin pediang yangi habakut ka jingim jongi but uji uble ju BAMSAP ladang ipe saudong jongi ngidon buon gibryo ki ba BAMSAP Ward lada kiba trey sarkar kidang iyo tulop naka KHAJNA kaba mangingila SIEW shaka sarkar ka SIEW tulop ikibryo lemba ka KHAJNA kaba kila lum nangi kibryo habang iti jain
habang itit ya kano ka marbam, habang inatit kano ka tiar, nagabindaban snaing, ngitip, ngidang siyo ya ka KHAJNA. Namar, ka otru nangi ya ka pesa nagabinda ka sarkar. Henry ngitip, haba ngikikon, ngilait nagabinda kano ka kam haki office, ne siya kino kinong tri sarkar, ne kino ki officer, habang iyo kano ka jingerap na ka sarkar, kipan biyang iya ka shibenda naka. Ki officer, ki BAMSAP, ngilaban yoy habun gijaka. Kinong tray sarkar, ki BAMSAP, ngilaban yoy hamalla ki jaka tray jongki. Duna ba ki briyu, ki ba tray hok. Yojia ki tray hok, don ki ba persyamban lebein. Ngidon ubele ubamju BAMSAP. Henry ngidon ki briyu saudong jongi, ki ba BAMSAP. Wan hadin bangi SIEW ya ka KHAJNA nagabinda ka sarkar. Man pa iwe kidang SIEW. Kalam sngutu bangi dang SIEW habang itit ngila aitam namar ka sarkar kala kendub ya ka benda jongkiru ha kano ka marbam kano ka tiar ka bangi itit na ka dukan. Buon gibru kim sotu ya kane. Henry kibriu kibasyong ha ka bor. Kibriu kibadon bor ha ka perte kidang lebein biang yangi. Kane kade ka jinglong jong ka perte. Kane kade ka jinglong jong kibriu saudong jongi. Henry kaktino ble ka on uble umju BAMSAP. Umju le shiliang. Henry udang it ya baro. Udang kindiu buron ya baro. Udang kerku ya baro. Udang pensle yang ibaro, udang penkantang yang ibaro, bad udang yarap yang i pensiu ya ke KHAJNA hakamatu BLEI. Ko himen ko para tongilong kikun kiba kloy pensiu ya ke KHAJNA jongga jingim bakui jongi. Daka jingim bakui, daka jinglong baba, daka jinglong kabakongu tongin yai treshitom pensiu ya ke KHAJNA hakamatu BLEI. Om kumbale kibriu jongga ne ka parte Henry le kumba im yaki briu jongka peneng kane ka deka jingkon jongu jisu yangi iwai menta kasni tongilong ki batrai shitom jisu be e karko kardo yangi penslai yangi bangilong ki bastiu yaka KHAJNA hakama jomme bangilong ki ba siu kiliang nagabenta ka jingkor ko bare baro omde ki briu ba BAMSAP omde ki briu ki ba leben yakiwai henry ki ba id yakiwai Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.